Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's % ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College long ka khot admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban dep khap mania fila ban call haki ni kinam Ka committee blathau da ka Kolkata High Court ka badan laingut ki dekhot kala pen mi ka kai phot ka pen I bakarau jong ka jinge kan at ha Murshidabad district ka jaka babun ki dong shoshnong ki de ki muslim ka de na mar ka jing mamla ki pulit ban telakam bat bantem ya ke ka braja Ka BJP par kala Kynnoh baga jingmi ka jinga kan an kede na mar ka sarkar jangka Mamata Banerjee ka jinga da ki runar ki bele kum ki le no bat kam shim nala ban jinga da ki Hindu ki besha her thma ha kita ki breu ka jinga kan akla ja ka pratrik uya yong menta usnam hadhulian suti bat samserganj hadi maklami ka jinga ki ban persha ya ka waf amendment act Umintri ka sarkar pedeng ubedairu presiden ka BJP ha West Bengal Usukanta Majumdar ulong baka kai phot ka karoshai bo kansela Umebub Alam ki amle bat ki weipat ki Nongialam ka Trinamool Congress ki don kti ban penmi ya ko huri hura hende ki pulit kimle AA Kynnoh ba u Umebub Alam ulayalam ki pat bhur ha ka por RBG AA ha ka wei trek bakin penmi jingkolmar hende ki pulit kimle AA Kakai phot kala penmi ru ki kerteng jong Amirul Islam kumunongialam ki pat bhur ban pinjat penpra bat ban luti na yeng ki breu Umajumdar udawa ba ka Mamata Banerjee kiban panmap ne kinong shoshnong West Bengal namar ba kala phil kum ka mentirang ba National General Secretary jong ka BJP Uttarun Chok ulong ba ka West Bengal kalong kum ka Jylla ka Synshar da ujinna ba thamai ba kalong ru kum ka Jylla ka Synshar da ka Taliban